lahab ban pensange ya ka jingle niam ka bakhadu yau Ayatollah Ali Khamenei namar ka jing hirthma biang jong kari Israel bat kari Amerika persha ya ka ri Iran menta kari Iran menta kala don biang hapdeng jong ka thma ka basirkhai na ka jing hirthma jong kari Amerika bat kari Israel hab ban penti kena ka IAEA ya ka jakasna nuklear ka badan hapo jong kari ha Iran kata ke badan hapo jong ka Isfahan namar ka la bandon ka jingma ye ki bru hapo jong ka thany bat ye ka perthai situlup katkum ki jingtip ki barang supen mission na ka jingsha thombor jong ka Iran ya ka nong ba tera ha ki babun ba ki jaka jong ka te ka nong ba ya ka ne la yu i de ki paj ba kat ba ki dang don ha ki surok ki jong ki sipai jong ka kwata ki le yo ban siat pan hapno ye ki artillery ki cruise missile bat sipautli ki drone ki bla siat napo jongkari ha Iran ka UAE ru klayo ban penpulam no iki lightly ki ballistic missile bat kumba chispa aphuitli ki drone ki bla siat napo jongkari ha Iran nakalyang joka defense ministry kala ongba kladon hadu kumba pratli ki drone ki bala siat ya ki jaka bu umpnyang ke badan hapo jongka Aramco bat kani ke jing syak siat jongka te ke jaka bu umpnyang kadai ke sin ke baar hadu mentah ki lat pata ku bor jokori Iran ki la ongba ka jingle buram ke bakhadu ya ka met ke badang sa jong unang sensadon bor jongkori Iran u Ayatollah Ali Khamenei u bala syak siat yapno ha ki lingsun jongkori Israel bat ka Amerika lahab ban pensange no mentah bat lano on salek buram khadu yaka met ke jong u on sa pen mendapat ong ki lat pata kubor jong kari ha Iran ki lat pata kubor jong kari ha Iran gilia thu ba ka kinhun ban jit yu nong sen sha don bor hapo jong ka te gari kila yo ban jit yu khun jong Ayatollah Ali Khamenei bat uta ude mot staba Khamenei Hanrei kampat semlala setia ban pen mendapat ba hadu mentah ka International Atomic Energy Agency lani ka IAEA kala ai ka jing pen mena ka bathmai ya ka jing don joki nuclear hapo jong ka ri ha Iran ha ka ri Amerika ka ongba kini ki jakasna nuclear jong ka ri Iran ki badan mentah hapo jong ka Isfahan kila jot bat kila pra bad lese kani kanum kata satya ya ki jakasna nuclear ka badan hapo jong ka Bushehr bat hapo jong ka Nathan nagalang jong ka International Atomic Energy Agency lani ka IAEA kan hab ban pendikna ya ka bi ka badon hangni yo kan kta ya ki bru ka badon ha ka te ka jaka kabala shna ya ki ni nuclear ki bri jongkori Iran ki sipai do riau jongkori Sri Lanka kila senran ya ki jhatma jongkori Iran namar ki shifting yo kin ngam ha ka nu kun kupor katkum ka jethu jongki head officer jongkori Sri Lanka kila thu ba kila don shibun ki bla yap bat ki bla mensau bat pat tip satya la manu bla siat ya ki jhatma jongkari Iran kari India kala haban mat ya ka jingku dor ka ba hadu kumba iwei punsan ai ya ka umpnyang ha ki por ki banwan namar ka jingdon jogri thma hapo jong ka Middle East bat kan duna hadu kumba ar phosa hajar sans pa punye ai na ka jingta jogri thma ka ba julong barbor kumba prapo hajar punye ai kumba kalong menta ka Middle East ka don hapleng jo ka jing bom chran satya habaro kilyang nagadao juga jikan atma kapala jur susu namar ka ri Iran kala hirthma na phang omshu tangi ka ri Amerika bat ye ri Israel hanrei wat ye kattu ka ne ri jong ka Middle East ru kumta ka thma chu ka ri Iran persha ye ri Israel bat ye ri Amerika kanang khamjur susu nang ne sakmat tungin dang ye abik wipat ki khubor ki ban nang wan khublech bun ta thadu bi kandu ha wipat ka video